ïa ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei bad ruh ba u la long ryngkat bad nga. Nga khlem lah ban pynkhreh bha ïa kane ka jingïathuhkhana ha kane ka por, namar mynta taïew bun homework palat na skul bad ngi don test ruh, te na kata ka daw ngam lah ban pynkhreh bha. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por ha ka kyrteng kaba thiang tam uta jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por nga kwah ban ïathuh ïa kawei ka jingjia kaba shisha ïa kaba U Jisu u pynkhiah ïa uba shongsut mynba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei. La jia ha kawei ka ri ka nong Gadara kaba marpyrshah bad ka Galilea, U Jisu bad ki synran jong ki ki la poi hangta, la ong ba la don uwei u briew uba shongsut, la ong ba uta u briew la slem, um ju kup jaiñ shuh bad um ju shong ha kino kino ki ïing, hynrei u ju shong beit ha ki lum jingtep. La ong ba ha uta u briew la rung da kiba bun ki ksuid hapoh jong u haduh ba u da leh kulmar palat. Haba u la ïakynduh ïa U Jisu, uta uba shongsut u la kang bad u la dem khrup ha khmat U Jisu. Bad u la ong da ka ktien bajam, nga donkam aïu ïa me Jisu u Khun U Blei uba ha khlieh tam eh? Nga kyrpad ïa me, wat pynshitom ïa nga. Te U Jisu u la kylli ïa u, kaei ka kyrteng jong me? Te u la ong, nga kyrteng u paidbah, namar ki ksuid ki rung bun kat u paidbah. La ong ba kita ki ksuid kiba don hapoh uta u briew ki la sheptieng ïa U Jisu ïoh ba un sah hukum ïa ki sha dujok. Te kita ki ksuid ki la kyrpad ïa U Jisu ba un shah ïa ki ban leit rung hapoh ki sniang, namar ha kata ka jaka la don shi kynhun bah ki sniang kiba da ïabam tang. Te U Jisu u la shah ïa kita ki ksuid, bad kita ki ksuid ki la leit rung hapoh kita ki sniang, bad kita ki sniang ki la khet ïap arsut ïa ka riat sha ka pung bad ki la ïap jyllop. Te haba ki nongap sniang ki la ïohi ïa kane kaba la jia, ki la ïa sheptieng bad ki la ïa phet noh. Haba kita ki ksuid ki la mih noh na uta u briew, U Jisu u la ong ïa u, khie leit phai pat sha la ïing, to ïathuh ruh ïa kiei kiei ruh ba U Blei u la leh ïa me. Te u la leit noh, u da ïalap ïa ka shnong baroh kawei. U Jisu u dei u Khun jong U Blei uba khlieh tam eh. U long ruh u nongpynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom, kiba dikoh, kiba matlah. U Jisu u hikai ruh ïa ngi ba ngin ïa ïeit, ïa burom ïa iwei ïa iwei. Ka kyrteng jong U Jisu ka dei ka kyrteng kaba halor tam eh. Bad ai ba ka kyrteng jong U Jisu kan don ha ngi kum ki khun khynnah, khnang ba ka lawei jong ngi kan shai kan khuid, khnang ruh ba ngin long ki shakri jong U Blei. Na ka bynta.